ïa kiba bun balang haba ka Voice of the People Party ka la jop haduh saw ngut ki MLA bad ka la ïakhun tyngeh ha kiba bun ki jaka. Ka jubab hi ka jong ngi ka long ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. Ngi la sdang da kaba ngi phai sha U Blei kum ka party. Ngam kwah ba phin sngewthuh da kawei pat ka rukom sngewthuh. Kata ka dei ka jingsngewthuh, kata ka dei ka khubor kaba ngi kwah ban pynpaw. Namar kata ka daw ha kane ka por ngi sngew ba ngi dei ban ainguh ïa U Blei uba la ïalam lynti ïa ngi ba ngin ïakynduh biang kumne sa shisien ha kane ka jaka. Kane ka long ka sngi kaba ngi shu kwah ban ai khublei sngewnguh ïa ki paidbah baroh kiba la ai ka jingkyrshan ïa ngi kum ka party. Ngi ai khublei sngewnguh ïa ki nongtrei kiba shitrhem kiba long ki dkhot jong ka party ka jong ngi. Ngi ai ka jingsngewnguh kaba khraw ïa ki nongtrei kiba jar jar na ka bynta jong ngi. Ngi ai ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta ki shakri ki jong U Blei kiba la duwai khlem manthait naduh ba ki tip ba ngi la seng ïa kane ka party haduh ba ngin da dep ïa kane ka election. Kata ka long ka jingsngewnguh kaba mih na ka dohnud ka jong ngi kum ki nongïalam. Nga ïeng ha kane ka por ym kum u Bah Ardent, hynrei nga ïeng ha ka kyrteng jong ka party ban ai khublei ïa phi baroh kiba la ïatrei shitom, ban ai ba kane ka jingtrei shitom ka jong phi kan ym kut noh tang mynta. Hynrei ngi don ïa ka khubor lyngba kane ka jingïalang, ka khubor kaba shai kaba ngi kwah ban pynsngew hapdeng jong phi iwei pa iwei. Namar ngim kwah ban kren jrong ha kane ka jingïalang ka jong ngi. Na kata ka daw ngi la shu pynbeit beit ba ngin ym don kino kino ki jaka shong, wat ma ngi ruh ngin ïeng. Namar tang hapoh shi kynta ngi kwah ban pynwai noh ïa kane ka jingïalang ka jong ngi. Bad na ka liang ka jong nga ruh ngan ym kren jrong. Te kaei kaba ngi la ïohi ha, kaei kaba ngi ïohi hadien jong ka election ka long ba ngi la ïohi ïa ka jingkhih ha kylleng ka ri. Ki paidbah ki la phai khmat, ka jingjop jong ngi saw ngut ka la pynlyngngoh ïa kiba bun. Bad don ki paidbah ki bym tip ba ka jingkyrshan kaba khlaiñ ngin ïoh, ki la khmih lynti. Wat kita ki stad kiba kheiñ jingkheiñ ïa ka election ki la fail ïa kata, ha kata ka prediction ka jong ki. Ki la buh ba ka Voice of the People Party kan jop 0 to 1 katkum ka prediction. Hynrei ngi la jop saw, ngi la rem salit hapoh Mylliem. Bad ngi ïoh khubor mynta ha Mylliem ki ong ngim poi pyrkhat ba u Prah un khlaiñ katto katto. Da dei te ngi la dep ai don ka jingkyrshan. Ngi la shu kyrshan ïa ka seng Congress tang ba ngi kwah ban pynrem ïa ka NPP, ngim da mon than. Kata ka dei ka khubor kaba ngi sngewtynnat. Namar kata ka daw ngi sngewthuh ïa kata ka jingkhih hadien jong ka election. Ba hadien jong ka election, ko ki paidbah ba ïeit jong nga, o ka la don kaei kaei ka jingkhynwin ha ka ri baroh kawei. Ngi don saw tylli ki jingjop, ki bynta kiba ngi jop kum ka party. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por. Ngi dang seng ïa ka party. Ngi la shem jingeh, ngi la kynduh jingeh ban ïoh ïa ka registration. Nangta ngi hap ïakhun case ïa ka sorkar kaba la khang ïa ki nonghikai college ba kim lah ban ïadon bynta ha ka seng saiñ pyrthei. Namar ki kwah ban khang lad ïa kiba bun ki nonghikai ba kin ïasoh bad ngi ka Voice of the People Party. Kumba shi snem duna ar sngi ngi la ïoh ïa ka registration. Ngi la jop case ïa ka sorkar, ngi ïoh por tang kumba shi bnai tam ban pynkhreh ïa ka election. Shi bnai tam ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi la jop ha ki saw tylli ki bynta. Bad nga kwah ïa phi iwei pa iwei ba phin kynmaw ïa kine kiei kiba nga kwah ban pynpaw ha kane ka por kaba mynta. Kaba nyngkong, ngi la jop ïa ka bor pisa. Kata ka dei ka jingjop kaba nyngkong. Ngi la jop ïa ka bor pisa. Ki heh spah kiba ïaleh pyrshah ïa ngi ki la khyllem. Kata ka dei ka jingjop kaba nyngkong. Bad wat ka seng kaba la jop bun tam, kaba synshar san snem bad mynta kaba ïoh lad ban ïalam biang ïa ka sorkar, kam lah khlem da mynjur ba u Prah u la pynwit shisha ïa ki. Lada dei ba kam mih ka Voice of the People Party, nga nud ban ong ba ha kane ka san snem kaba mynta ka NPP kan synshar marwei ïa ka jylla ka jong ngi. Hynrei donbok U Blei u la sei ïa ngi ki riew dap shynrang kiban ïakhun ïa ka election khlem tieng ïa ka bor pisa. Ngi la lah ban pynsngewthuh ïa u paidbah bad mynta ngi la jop bad bun ki la phai khmat ba ki ong ba ani ka jingïaleh mynta pleng ka long bad ka VPP nangne shakhmat. Ka seng NPP kam tieng ïano ïano ruh, kiwei pat ki seng saiñ pyrthei, hynrei ka tieng thot thot mynta ïa ka Voice of the People Party. Ngim dang ïaleh nangne shakhmat. Hooid, wat la dang ïa mah, wat la dang ïa mah ban jop bun, hynrei ngi la jop nyngkong ha ka jingïaleh ka jong ngi beit ïa ka bor pisa. Kaba ar, ka jingjop ka jong ngi ka long, masin ïaleh ïa ka election, ka VPP mynta ka la dei ka state party, kam dei shuh ka party kaba phi ong ban don ka ithuh. Ngi la ïoh ïa ka jingithuh, ka la dei ka state party, shisien ïaleh ngi la ïoh ïa ka jingithuh kum ka state party. Bad ka vote share ka jong ngi ka la kiew haduh katta katta. Ka jingjop kaba lai ka jong ngi ka long ha ka rukom pyrkhat lane kata ka narrative kaba ngi ju ong ki Khasi jong ngi haba ki leh election kim ju peit ïa ka party, ki peit ïa u briew. U Khasi u jied, na kata daw ngi ong ha Meghalaya ka politics ka eh namar ba ka long personal centric. Ki briew ki peit ïa u briew, ym ïa ka party. Kum ki nongïalam ngi la leit sha u paidbah ban ong kata ka long kaba bakla. Ngi ong u briew bad ka party ki long kum ki arliang jong ka pisa. Ka pisa kan hap ban bha baroh arliang, kam lah ban bha tang shiliang. Namar kata daw ngi ong ka donkam ban peit ïa u briew kumjuh ïa ka party. Dei namar kata la lyngngoh ngaiñ haba la jop u kyrtong jong ngi napoh Mawryngkneng. La lyngngoh ngaiñ haba la jop kyrtong jong ngi napoh Mawlai. Ba ki la lyngngoh ba la ïakhun shibun bah ki constituency. Ha Nongthymmai bad hapoh Mawphlang tang u polling agent ruh ngim don. Ngi ïoh ka jingkyrshan palat 4000, 5000 duna. Namar ba kata ka rukom pynshai jong ngi ka la ai jingshai ïa ki paidbah, ba ki paidbah mynta ki la phai sha ka party. Bad mynta kiba bun ki constituency ki phone, ki ong Bah Ardent phah briew shane, ki ong Bah Ardent ai prah ïa ngi shane. Kata ka dei ka jingjop ka jong ngi kaba lai ha kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi la jop ïa kine kita ki jingïaid lynti. Kaba sngewtynnat ka long ba ki paidbah kim ong ai briew ïa ngi mynta, phah briew shane, ki ong ai prah man la ka constituency ki pan prah. Ka jingjop kaba saw ka jong ngi ka dei kaba nga la kren hapoh Sohryngkham. Nga ong ba ka Voice of the People Party kan sa shim noh ïa kata ka jaka lane ka bynta jong ki seng riewlum. Ïa kata ngi la leh mynta. Ka Voice of the People Party ka dei ka seng riewlum kaba paka, kaba nyngla, kaba ki paidbah jong ka ri mynta ki phai khmat bad shaniah. Ha kane ka kynti kaba mynta ngi la dei ban ïoh ïa ka sorkar seng riewlum ba la ïalam da ka seng riewlum. Hynrei phi la i jia aïu, la shet kita kiwei ki seng riewlum, ngi la duh noh ïa ka sorkar ban ïalam. Hynrei ngi la jied ban don ha ka liang pyrshah kum ka party. Ngim jied ban don ha ka bor. Na ka liang ka jong ngi ngi la kwah eh ïa ka sorkar ban ïalam da ka seng riewlum. Ngi la buh ïa ki kyndon kumba 15 tylli ha katu ka sngi kaba ngi tyrwa ban ai ka jingkyrshan. Hynrei ngi dang pynjynsur ïa kata ka nongrim ka jong ngi ban ong kam lei lei, lada phim lah ban pdiang ruh, tang ba ngin ym ailad ïa ka NPP ba kan phai biang sha ka bor, ngin ai ïa kata ka outside support lane ka jingkyrshan kaba nabar. Hynrei wat ïa kata kim shym la pynsngap ngi, mo ngi la i kaei kaba la jia. O, don ki seng kiba kam ba ki dei ki nongïalam kiba khlaiñ, hynrei ynda la kylli da ki nongthoh khubor, ngi la i lyngba ki lad pathai khubor, ki la ong kumno, leh kumno la leh sha UDP na khmat te ngi hap vote beit nadien. Ngi ngin ym vote ïa kaba ngim dei ban vote, ko ki paidbah. Ka Voice of the People Party kan ïeng ha ka nongrim kaba skhem. Lada ka don ha ka sorkar kan don da ka nongrim. Lada ka don shabar ka sorkar kan don halor ka nongrim.